Habadon ki jing jia ki badon ka jing ya kan at bon sen ngi don kam ban yo ya ka jing pensyai. Halor ka jing jia ka bla jia ni ka sngi ka arp khandai trek nai lar ar jar pulai ka bla sapriang pat ba leng ba ka video hakiren san social media kum ka wei ne kilat pathai kubor kala yo ban priang ya ka jing pensyai na u deputy commissioner joka East Giant Hills district u Abhilash Baranwal u bla sha kan tho bat kan no ba ma u bat ka don lang bat u ki ba kan thop yo nongnya bat u PSO ki la pen i bor dak ba shoh yo wei nongnya kali ha ka national highway ban rio ka badon hajan ka snong wa ya jer. Haba ai jing pensai na kalyang DC ulaong bakat bau don hakalenti ban let chakoi ka program jong a Divine Words Secondary School Lomsnong bat ban let penlong ya ka jing lang bat u project director DRDA East Giant Hills District Block Development Officer Lomsnong CNRD Block ki Gram Sevaks bat ki BTAS jong ka te ka block kala don ka jing dheng kali ka bajur bha na do na thang sky hadu wa ya jer na ka jing sneu ki kali hapadang surak haki babon ki lat unongnya jong kani ka kali ka ba ulasong ulasa kan tho hau nongnya wa shoh khawiang jong ka wei ka Mahindra pickup camper ka badon yo number ML khatwei sau san sau kat ba udang let ban kerpat ban pelat ya ka kali ka Kyrwoh ajing pensai na kalyang DC ka ong ba unongnya jong ka kali jong u haban mi sabar na ka daw ba PSO ula jam sakman ban pelat kali bat na ka jing yo i ba ka jing tai nya jong nongnya jong u bat unongnya ka camper kala jorbha ban se ban hab mi na ka kali bat na ka jing yo i ba tu nongnya camper ula buat ula persang ban kini eu sabi ndreu tu nongnya camper ula kren da ki kitin si bat ru ban pen i bor bat markum ta lawan mi PSO bat kum kalat ban ajing ya dai lau officer PSO ula hab ban rakti ka Kyrwoh kala ong ru batang khendiat por kila wan mi ki samla ki bala sedang bandring video haringkat bat ka jingkan tho bat ka jingkran ye ki kitin ki bajabo bat ki bakhlam ailat satia bon pensai halor ka ka bala jia hadu banom ailat ye ka kali jong u ban jam sakhmat hendre hadin kattu kat ni por na ka jingwan ki pulet na ka te ka jaka lala ban pelat ye ka kali hakabaya day bat utu nongnya jong ka camper u DC le thu baki pulet kilara ban le ka medical test bat lalap bo new bre udan ha ka jingbuat